Ka kam ka kren kham jam ban ïa ka ktien. Ka kam ka kren kham jam ban ïa ka ktien. Dei ne em dei da paidbah? Kane ka party kaba nga la jop, ka dei ka party kaba ngi seng na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew u nongshong shnong jong ngi. Kynmaw ba ngi seng ïa ka party PDF ha ka por ba ki pynduh ïa ki iktiar jong ki rangbah shnong. Te kane ka party ngan ïathuh ïa phi, haba ngi la jop mynta pat na kane ka party, khlem ka daw khlem ka dang, ngan shu mih noh phi de nga te nga sngew pap te phi. A few moments later. Ngi wan hangne bad ngi rung sha ka NPP. Nga kwah ban kren shai ïa phi da ka nongrim kaba skhem bad ngi wan ban rung sha ka NPP kum ki nongjop. Ba phin tip ïa ka jingshisha. Nga kren kane ha khmat jong U Blei, ym dei ba ngan shu kren, ba ngan shu thaw. Nga ruh kum u Shullai, ka NPP ka la offer ïa nga 5 klur. Tang ba nga ong eh. Tang ba nga ong eh. A few moments later. Haba shai, haba shit. Bad kaba ar, kaba ngi rung sha ka NPP lyngba ka jingïasyllok namar ngi sngewtynnat ban ïalam bakla ïa ki paidbah. Namar ngi sngewtynnat ban ïalam bakla ïa ki paidbah. Ba ka NPP ka la dep tyrwa ïa nga. Ka la ong ngan ai lut ki jinglut jingsep, ngin ai shuh katno phi kwah. Phi kwah da ka cash ne phi kwah da kaei? Nga ong map lem. Ka pisa nga lah ban don, hynrei ka burom tang shisien. A few moments later. Hynrei nga sngewkmen ba mynta ka sngi ka dei ka sngi kaban ïathoh ma ngi arngut te phi. A few moments later. Burom tang shisien. Mynsiem kaba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew kan ïaineh sha junom, kan ïaineh sha junom. So cute.